Kajing ya keren kajong jisu bat kenong sabria kalong hakadur jong kajing alap kapa marmet kelayo ban yos ngeu bat kilai tu shisha ujisu ulong unong penhim jong kana kaper ngiyoi ia kajing kordor ki mensim ki badan saudong bat ya kajing alap ya ka gospel kadang dawa hangno ki don ki mensim ki bagordor ki ba makihi ki don kam ban ya kendo ban ya syam markmat ban unong pendim Om don ba